paralog la shita yo menta bangi penmi pa ba ya to ka RTI ka bangi file na menta ka to ka jingkersam ka kular ka sorkar ya kinong belas ni mention snen por bakawan ka lockdown ka da ka klam but hakani ka shita yo na do ko to por bangi say pa ba ya kini ko kisla la bon na pi ki be phone changi ki be pa message but ngila yo lum shu ya ki sakhi bakumno kani ka jingkular jong sorkar ka shupulam pat ka shulong kumba ni sha shukor baro ngimo te kwa bani thu ep ba mde bangi chus ngap jar hadin mangi file ka RTI sorkar le si kamut dor bangila ya klat ngila ya kut kumtu andre menta kasni ngila thep ya ka complain ka bakot chakat sau spa sla 1400 pages of the complaint ka batai shai bakumno ya kani ka jing kular ya kani ka pisa pa ba la pen servalut bat kumno baki hok jonga jong phi kum ki pa ba ina sha yurat tang na kadau jong kani ka scheme ka baki de ban ai chimsne tinga chu pasat chapi ka to ka ni kijing shem ba kijing lap jong shu hakani ka sita yo hadien bangi yo ya kran bat phi ba yo ba ni selok ina aya kran ni kinong di madan ya ki batre yeng breu ya ki banya khali ngila ya kran ru ya kinong ya lam shnong ba pher om tang haslong ndrei chabar shlong cha west khasi hills Shajanta Hills, Shagaru Hills ru nila yo banya kran bat kinong train nong bala namar ba ka kamram ka jongi ka deban pensisha ya ka nu ka bangi kam bat jiksisha ka sorkar ru ka kamram jong ka sorkar ka deban pensisha barabor halor kono bat haba ki pat ba ru pen pawi ki jing kimde ban shu le be ban shu darap jot yala de henry ka kamram joki ka dei ban pensisha bat ban pet hai kelon ka jing ko na ka jing bakla ndrei to sarkar kam kloy ban le umta ndrei mangi kum ki pat ba na le umta bat ngani thu ipi ba ngiyo ban ya selok markmat bat ki nong di madan mo kani kam di tang kani kata yo na do menchim sna bat ngi shem ba nakituki news pa life husan ngot ki bang ya keren ki bang iklimar khmat phangani ka jingkersan kular sorkar aspa life hu prangut naki ki thep kerteng ban yo ekene ki jingkersa nakini ki aspa life hu pra ki ba thep kerteng lengba ka phone lane lengba ka snong lane ki don ki bale yang lan ru ha office labor mo ha to ko pola bat lang ba ki kot kisla te nakini ki ba yo ka to ka hajar shispa data life hu prangut mudur ki ba yo khat sau spa sau ngut ki ba yo news pa kulangut ndre bon shispa san hu prangut ki ba klam yo kini ki tang na kitu ki ba register te shu pa de khabang ya pe ki SMS jong phi ki WhatsApp jong phi bang ya phone bang ya pe ki list ba ki pha ki shnong kulum na kini baro nya kenya dia nya pensisa nya kli hato phila check nem ka account hato phio nem SMS na bank but na kini kijing pensisa baro ni shem ba na ka to ke silak life husan hajar tam kapak sarkar ka ong kala ai saki bremo kenau ki ong arlak tam ki apply mata ki thep kerten rek sarkar ka jiet nung tu ka ong ba ka ai ya kumba silak life husan hajar tam ki breu te nakini silak life husan hajar tam tang 40% mutta 40% nakashispa ki klam yo ka kam bakala ai ndre 40% nakatu baki kam klam yo ar 40% nakatu baki kam bakila ai mutta ar 40% ngut nakashispa ki yo ar hajar shispa la ne san hajar arpau persen kabamon arpau nakashispa jong katu kasilak tam ki yo tang khat sau spa
But katsan persen ne katsan na kasispa jong kata kasilak laifusan hajar ngut kiyo new spa. Tisha ega ja kana pisah ka bakula ripat ba. 100% ki kamiyo. Nakatuka penmi kita ki figure silak tam pila ai. Henry 100% nakatuka silak laifusan hajar ngut ki beri ki kamiyo. La ajan marsiteng ya katuka number ki bakamiyo ai. Ti katuka bai lele ka bade jong ki labor. Kitu ki bela judon kerteng lupa hakane ka BOCW po na labor department ma piyo aji kad bon na pi pila sondor pi pa ini ki kad ru. Katu ki kularsan hajar. Ki klam ong ru bade ban wan tep kerteng biang. Ki ong barok ki badon kerteng hakane ka BOCW ki niyo kataka san hajar. Kaba pen sayong yang ikalong bahabang ipet ikini ki kot kislah jong kane ka BOCW lele. Ki kerteng snayap ki phone number snayap untuk ki ba shirkai. Balai kat ni kita ki phone number snayap ki kerteng snayap kum kitu ki por teng hakane ka jingyo kat rason rubun sim chit mi ki kerteng ki beri ki bamdan hasnong ne ki bala ayap ne ki shuthaw ki kerteng kum jo kum tu kani ka BOCW hakane ka list baki ai ni bayo at kasan hajaru thik kum tu. Ka kham kerhai shu ka jing penja ki kerteng penja ki number penja ki pisah hakane ka skim BOCW. Kadon ka jing ong ruhana ba kitu ki bela register lupa kadai kamram joki bakin register manusnem da ka basi hundri pho tingka san tingka si benai hendrengan ya thu epi basha ki ki jilla marsin ban ngane ka khlam ningkong ki ong ba ya kitu ki labor hi ki bela register baka labor department ba don ko card BOCW lada kimpat register ru menchim snem re-register ban renew biang omlele ki niyo pe ka jing kersha nama ka awan pan khlam te ki persang eman yara hande hangi pada niyo rak sarkar ka ba persang ban kentai ya kitu ki badai hok ban yo ayat ka bha jong ki balamang wat hapor ka khlam ru ki penmi pemban ki ding pengkyang khnang ba ki num yo ay kani ka hok jong ki mudur mo pi nak chagaru hills le ni phone kumba shphomot ki brio ki badai ki ba register ba ka BOCW nakini ki shphomot tangi wei ong yo ka jing kersha te mudur mo pi ladangi phone shu ki brio le thrangin lap shu bon ki ba khlam yo bani ki ba yo ti kadon shu ru ka jing shem bahapar ni phone gum tu ki brio lane maki ki pentip shangi bahwa ki yo pisan reka kerteng jong ki pare ka khlampa hot koles bangi yo mangi na ka arti ai te kumno kani ka jing trekam kumne kadai ka ba ko ka jing trekam ne kadai ka ba le khnang le omsut myo trei thamula khnang ba kan sup ban penja ik ibaro bad ikani ka ik ngimla ban pedya dalai le ru ngimla ban pedya namar ba hapor bangi yo kitu ki message na pi das ngokya shisha kamen sim namar ba om tang ba pi shuya juba hawa kata ka pisang ni kata pi pen snow ru ik ta ki jing but snow si shisha ban yo snow ba ki paralok jongi kidang ya sa shisha pedang ni ka klam ki ong ngim don shu ukha ban bam ngim don shu kata ka ban siu bai wai ka ram ka ban menshim snam ru empat la ban siu ti pia thu engi pi pen shisha ba pia lum ki kot kisla pia xerox pia li ai ti ngimla pedang da lele ru bakan don kat kum kan ni ka jing bakla ba ki pat ba nakalyang joki la persang kat bala ban penbiang ya ki kot kisla ki bon ki baong ka account li kham don dengi le jeng lan ban play account ni sei tai san spa ban play account hadin kata pada ki le chilet cha bank ban kli hato kala point em kena pisa ki don le ki ba pensong shingi ki ong asnu le ran ban le kliru kala point em kata ka arko spa nama ibadon ta ide bitang tai san spa ba pundon kam ban play ka account tingimla shisha ban chus ngapjar kidon kitu kiba ong ba kong ni don job ka tingi demo ban yo te kat kumba kan notification jok sarkar ki badon job ka kim de ban yo ekanika ar ko spa man ne na kanika
Chief Minister's Relief lane na kanika BOCW katala asya handray naka job card ukiklam yo ay jing kersan macam snap ki ong habang iklam tray si benar iklam tray ki don ki snong lele ki pentip syangi ba ki persang man ajing tray handray ki material na ki tukitiar kitar ban tray ki iklam poy te kumno ken pila ban ong ba hakanika klam ngi kum ka sarkar ngi na kersan ngi ayarab ki tu ki bajanjar tam lingba ka job card lingba ki ni scheme ha baklam poy te sakawairu ngimla ban pediam bak sarkar kan yalam sia lam baklai ni namar haka to kan notification ka ba batai shai bakan kersan ni kanika yakini ki nombla ki klam on ba ki to ki badan ka to ka pian kisan kimnum yo yakini ki kersan te balai maki ki klam yo kata ka PM kisan rubun ki on kam ju poy saki ki don ru ki papan snowball what you to cow baki ong ban yo ai to cow ro umpoy what cow bamri ban yo ai to cow ra son ru ye to ru im ju yo ho ti se ai ki nin phai kum ki pat ba la ka sarkar ka le menti ka le matla ka le lut kum ne ti ngan ong phi kini ki jing sem ju ngi kini ki jing lam dei kam dei baka wan jia tang menta baka don kini ka khlam bat ka ai bang sem tang menta kejing sisa kini kijing teko kini kijing kila don na dumun shon shwa ndai shu jaring khat bahaka ni ka khlam kila pauting krenlut kijing teko kijing bom la trai hok jong ka sarka te ngidi ban kan mau bah bang ibu jing keli kumni nyawan lang kumni banyak khli banyak pek ki kot kisla par kari kan ni ka ban pen imbiang ke ban pen bet biang iki baro naman ngi diban kan mau bun sin mangi ngi sngoba kini ki pisa ki tingkab kular ke sarkar kidi jong ke sarkar kidi jong pat ba yo na kan ka pisa yo na ngana phihi raka balum khajna na do ka por bangi kha habangi thiet do ikhlum ni na seu khajna hadu ka por bangi thiet iti prek ban sa haka to ka sunduk yap jangi ru ni na seu khajna te ngimde ban perkhat bangia lek khrong nak sarkar kajing sisa kare ka hok ka jongi bat kimde ban pen snow yangi kum kimrao man hak shu up bakin le kat bamon ha baki snow bit kin ai kum so bit kin ma kin ai steng bha kin ai kat bamon ha ka por baki mon ha ngimla shu ban padyang kum kan ni ka kom long ka sensar ka khada namar ba lada manga ma phini sa kumne kan telun kumne ngin sha thok cha skor bor ki nong mi khmat ki jongi ki million bhai ti kaman wan pun kham pisa ne wan ai khaw kan mau bale se bun sin kan ka pisa ne ne khaw ru de la di lu pau bha ka bha jonga jong phi bangi di ban yo leng ba ki scheme ba pher ki jing kersan ba wan central government ki bala mang lupa rich le man le ban wan ai habaki wan ai kham ai lut shu ai tang si benta si tada to itu iba ngide ban yo hok markata nang ni sa khmat sisa ngide ban khle yaki hok changi ngide ban bot den ngide ban kran bet ko mangile akani ka kanti bat dei tang kumne hi bangila ban ban thamai ka ke ibro kani ka khlam ho ngi nya khun ya ka khlam ngi nya dai la di ndre ngi nya khun man yo ki hok ro ngi nya khun ban ya dai ki hok ro bat ban wan lam ya ka jing ban thamai to kani ka lat ka jongi ini ide tang ijing sedang ban pet halor kani ka scheme ka bala de ban ai menchim snem por bawan ban ka khlam yang ai phi ndre ngide ban pet iki ban taro jongka sensar kharar ki bala kular yang ai phi ka kot ka khya ka puli puthi kani ka ta ngim de chu ban snap da lei ru but hakani ka complain ngila abu thik pat thik ki jing dawa kapaning kong kalong baka sarkar kum mangile mangi hakini khna khandat sngi manga bat mapi daka ba phone daka ba ajing tip daka ba lum jing tip ka sarkar ka dei ban bu ki tu ki nong trai ki ofsar ban lum jing tip sa shisin halor kani ban phone i wei bre badan hat ko list ban kali hat op yo na khlam yo na bat ha po shita yo de ban pen khot ya kani ka ba sa chaki breu khlam pen poi ni ka pisa bar ha po shita yo ka
sorkar dalai ru kariban poi ka tukam ha ka bari hok ka jumpi bat ru yakitu ki baklam yo baklam mi kerteng ha ka les ngidawa bakidai ban ai kidaw ladala biang lut na dong chodong ladala biang lut ki kot ki sla bat kidai sisa kita ki nong trai belah balai bapi long uding pun kiang ki ban yo ka hok phap ai ka juba bat sakawai ru ngi ong ba kini ki eki bakular mencem sna apa kadang wan kan klam hakasin bening kom mentang yo I aban ting kan ka second wave bat mental lek sarkar klam pa ong kumnu kan kersan kumnu kan yarap yang I kinong song sna ngio I kinong rap ki pertasla ki yambriu namak barok kat ko sep jom ki ka jing tre sitong ka jom ki chupulom lut bakim don ben jaka ban de ki mar kumno kala ban long kumni kabamut banadu man swahim judan mano bakit khle bat judan kita ki system ki babiang bat I kumba ki shong hang te hasuki na ki bat ki kam tang man penbiang ladi bat dalai le ru pat ba ngim de shu ban don hakatuka hakani kom im kabang isu snap bat habang ya wan lang bat habang ipin sngow ka sur ka jongi nganget bakan wan ka jingkela om tang hai ying isem jonga jongphi hasimet jongi bangin la bani kiu lang kum kinong trai kinong bela namar unong don bakren na benta kinong trai nong bela lat no kinong trai nong bela titungin pen sawa jam shushu ya ka sur ka jongi khnang ba dakaba yo ki hok da bakla ka jing im jongi ka jelaru nila ban ra ban te man ya chakman timenta kani kari ka complain ka ba ningkong ka bangya namar ba haduk mentan ru dang don ki brek dang pha ki message dang pha ki khubor dang pha ki kot ki slab ki kampat yo ne ki yo siteng bat ni sngo bangin dang lum ye kini bat ni dang pha biang sat syaka sarkar bat ngakan turu kamtami kituki nong kit snong ki bal asim khia halor kani ka kam bat ki weide khle be halor kani ka job card halor PM kisan kani ka hok jong phi man khle bat khnang bangin la ban wan lam ka jingkela mentale le khnang bangin no pois ka jingyap thangan kani ka khlam ni hap banyak kren ban pau ban ajing mut bat hakani ka jingdon lang hi kumni ka jingya trai lang ngin yo ya ka jingjo